khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kyndit wei briew sawa ka shnong. Tliw dum ka buit awow la sha ïong. Khana la pur ha man la ki dong. Kylli ha ei ha Mawlai ka wan long. Ki riew thrang snam bakla lynti. Sha la ka shnong ba shong para Khasi. Na ka khie im ka sur ka jaitbynriew. Kylli ban ïeng ha Mawlai la kyrsiew. Kawei ïeng tylli ki kyrshan. Ka sur ki nong Mawlai ka ïeng rynsan. 15 tarik Ailar 21. La Maiong ka dak rynti jinglong kawei. Ba ka jingïakynduh bad ki bor jong ka district ban suspend mardor ïa ki culprits kiba la lam khmat ïa ka jingpynïap ïa u rangbah jong ka shnong jong ngi Mawlai. Ngi long kiba la kloi lada phi khot shiteng miet. Ïa hadien kata nga ong sorry sir, hai ba dei ba kane ngi ngin ym lah ban leh shim bynta bad ka jingkhot jong ka DC. Te nga kwah ban ong ïa phi ba ka snam jong kiba lui lui ka ud ha ngi kum ka jaitbynriew. Lyngba ka sur jong ngi Mawlai ka la ïaid ha kylleng ka bri jong Hynñiewtrep. Te sa shisien ngi ïai kyrpad ïa kane ka sorkar kaba mutlop. Sngewbha lada phi don ki khmat ban peit to ïohi. Haba phi don ki shkor ban sngat to ïohsngew. Kam dei ka pop ba ngi ngi dawa. Hynrei ngi dawa ïa ka hok. Kata ban suspend bad ban pynthikna ba kata ka judicial inquiry lane ki inquiry kiba la set up na ka liang jong phi kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih khlem da don kano kano ka jingbymshah liang. Te kawei nga kwah ban ong ruh ba shai ba lada ka sorkar kam lah ban suspend ïa kine ki briew kiba la lam khmat ïa kato ka jingjia ha 13 tarik, ka pynpaw ba ka sorkar ruh ka don bynta lang ha kane ka jingthombor ïa u dak shynrang jong ka jaitbynriew u late Cherish Thongchiu. Te sa shisien ha kane ka step ngin ong bun ktien namar ba kan sa don sa candlelight vigil shibit janmiet hapoh Mawlai Madan Eastern Bus. Ngin sa ïoh ban pynbna shuh shuh ïa ki program shibit janmiet. Ngim ju kynthoh lane ngim kynthoh ïa baroh ki pulit, hynrei ïa ki pulit hi kiba shim ïa ka jingim jong ki paradoh parasnam, ngi kheiñ ki ki pulit mynshuwa noh bad ngi hap ban kynthoh ïa ki bad ngi kwah ba ka sorkar hi ka dei ban suspend noh mardor ïa kine ki briew. Shi kyntien kwah ban ïathuh ïa phi, ka sngi kaba mynnin ka dei ka sngi ïa kaba ka sorkar lyngba ki bor jong district ki la phah ban long kum kita ki nongrah ktien syiem, kum kita ki nongwanrah ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi bad ka sorkar. Mynnin ka sngi la phone ïa nga da kaba ngan ym mention kyrteng, hynrei ki dei ki briew jong ka sorkar. La phone ïa ki nongïalam jong ka sur ki nong Mawlai ba sngewbha seh ban ïatreilang bad ngi da kaba pan permission. Ngan pan permission ïa kaei? Da kaba burom sir. Ong pan permission na ka bynta kane ka sngi kaba phin pynïaid ïa kata ka skin issue campaign cum candlelight vigil. Nga ong balei ngan shu pan permission? Ngi hi ngi dawa ïa ka justice bad kumba long hi ngim shym la don kano kano ka jingwanrah ïa kata ka jingbym shongsuk shongshngaiñ. Phi la sakhi da la jong ka khmat mynshisngi 25 tarik ha ka por ba kut deadline. Ngi don tang ki nongshong shnong jong Mawlai kiba la shim bynta ha kato ka jingthang ïa ki effigies. Sa shisien pat na ka liang ka sur ki nong Mawlai ngi la pynlong ïa kane ka signature campaign hangne hapoh Pynthorumkhrah kawei bad kawei hangtei hapoh Mawlai Stanbos. Te phi i Kumba ka sur ki nong Mawlai ka la buh ïa katu ka deadline ïa ka sorkar shu taïew thik. Bad ha ka 25 tarik jong une u bnai katu ka deadline ka la kut. Bad ha katu ka sngi hi janmiet ka sur ki nong Mawlai ka la organize ïa katu ka jingkhang ïa ki effigies ïa katu ki lai ngut ki heh pulit jong ka jylla Meghalaya bad katto katne ngut ki minister jong ka sorkar jylla bad kynthup ruh ïa u chief minister. Bad haduh mynta ngam i ïa kata ka jingshim sincere na ka liang ka government ba kan fulfill ïa kita ki demands ka jong ngi jong ka sur ki nong Mawlai. Te dei na kane ka daw ba mynta ka step ruh ngi la mih shakhmat ban pynlong ïa kane ka signature campaign bad shi janmiet ha ka por 5 baje ïa kan sa don ruh ka jingïathang bom lynti nangne na ka bom kaba ngin ïaid shapoh stand bus ryngkat bad ki paidbah ryngkat bad ka kynhun jong ka sur ki nong Mawlai. Te kumba phi tip hi na ka liang ka sur ki nong Mawlai ngi khlem pan than ïa kaba heh na ka liang ka sorkar jylla. Ka jingpan ka jong ngi ka long ba suspend shuwa noh ïa kine ki pulit kiba don kti ban siat ïap ïa i Bah Shi ha katu ka 3 tarik. Hynrei ka sorkar ka la sngap kumne haduh kine ki por kiba mynta bad ka la shu suspend pynban ïa ki pulit kiba shah knieh ïa ki kali bad kiba shah knieh ïa ki tiar. Te kane hi ka pynsngewdiaw ïa ngi kum ki members jong kane ka sur ki nong Mawlai. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngi i ba ka sorkar ka la buh ïa katu ka judicial inquiry. Hooid, ngi pdiang ïa katu. Bad na ka liang ka jong ngi pat balei na ka daw ka jong, na ka liang ka jong ngi ngi dawa pat ban suspend ïa katu ki pulit kiba don kti ïa katu ka 3 tarik ba siat ïap i Bah Shi ka long ba ngi kwah ba kane ka judicial inquiry kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Kan ym don ka jingshah tamper hangne hangtai. Bad ha kine ki khyndiat sngi ruh kum ki sur ki nong Mawlai ruh ngi la leit ban rung hangtei hapoh Mawlai Police Station ban leit peit haduh katno na ka liang ka Mawlai PS ka la leh ïa katu ka initiative. Hato ka la don em ka process kaba la step. Te na ka liang ka jong ngi sngewlyngngoh ruh ba haba ngi kylli ïa katu ka investigation la don tang kawei ka section ka IPC, kata ka dei ka 304 IPC, bad ngi sngewlyngngoh ba don tang katu kawei. Hynrei kiba bun ba ki section la dei ban thep ïa ki pulit kiba la siat ïap i Bah Shi ha katu ka sngi. Mo, ki la rung jubor ha ka ïing, kum kitu ki section ki dei ban don, ki la pynjah ïa katu ka pisa jong Bah Shi ruh, kum kitu ki section ki dei ban don. Ka ïing ka la pait ka la para bad ki bun shuh ki section kiba na ka liang ki sur nong Mawlai ruh ngi kwah ba na ka liang ka government, na ka liang ka police station, na ka liang ka Mawlai police station ruh kan buh khnang ba kine ki jingtohkit kan long kaba khlaiñ. Sakhi ha kane ka step kaba mynta ïa kane ka second step kaba ngi kum na ka kynhun ka sur ki nong Mawlai ngi la shim. Kane ka jingbteng hi ka jong ngi ba kine ki agitation ba ngi nang ïaleh ka dei halor ba ka sorkar ka long kumne ïa ki jingdawa ki jong ngi. Ka kham shym ban suspend, kham shym la suspend ïa kitu ki arngut ki heh pulit kiba don kti ha kaban ïalam ban pynïap ïa i Bah Cherish Tephi Thangkhiew. Bad ngi, nga ngeit na ka liang phi ki media phi la ïohi, la sakhi ba ngi wat la une u slap u jur, hynrei ngi i ba ka jingshim bynta jong ki paidbah ki pynpaw ïa ka jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong ngi ka kynhun ka sur nong Mawlai ngi da sngewkmen eh ba ïa ka jingsdang nyngkong ïa kane ka signature campaign la wan ban ai ïa ka jingsoi na ka liang ka ïing ka sem jong Bah Chesterfield Thangkhiew. Te ngin ym shongthait, ngin nang pynjur ïa ki jingïakhih lada ka sorkar ka dang kumne, lada kam pynurlong ïa ki jingdawa ki jong ngi. Te tang kine ki kyntien hi na ka liang ki jong ngi ki nongïalam ba don hapoh kynhun ka sur ki nong Mawlai. Jong ngi ki nongïalam ba don hapoh ka sur nong Mawlai, ngi la pynbeit ïa kane ka sienjam kaba ar ka jingïakhih na ka bynta ban dawa ïa ka jingtohkit kaba khuid ha kaba ïadei bad jingshah siat ïap jong i Bah Cherish. Te ngi la sdang mynne nangtai napoh Mawlai Pongkom bad mynta ngi pynlong hangne hapoh Mawlai Stand Bus. Te lyngba kane ka por kaba mynta ngi sa shisien ngi pynkynmaw biang ïa ka sorkar ba ka sur nong Mawlai hi kan ym pat shongthait katba ka hok ka jingtohkit na ka bynta i Bah Cherish ngim pat ïoh. Te ha kane ka por kaba mynta ngi pynpaw ruh ba na shibit janmiet kan don ka jingïalang na ka bynta ka jingthang bom kti. Te ngi pynkynmaw biang sa shisien Bad ngi ha kajuh ka por ngi buh ruh ka jingdawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynurlong noh mardor ïa kine ki jingdawa ki jong ngi ki sur Nongmulai, khnang ba ka jingsuk ka jingsaiñ kan wan biang sa shisien ha kane ka shnong Mawlai ka jong ngi. Tang ine. Ki riew thaw snam bakla lynti sha la ka shnong ba shong para Khasi. Na ka khie im ka sur ka jaitbynriew, tylli ban ïeng na Mawlai la kyrsiew. Ki win pung ka lum Khasi Jaiñtia sha ki them ri Bhoi ri War ka sawa. Ba pliang dang im ka jaitbynriew, ki nongïeid ri mynsiem shynrang ka kyntiew. Ki riew thaw snam bakla lynti sha la ka shnong ba shong para Khasi. Na ka khie im ka sur ka jaitbynriew, tylli ban ïeng na Mawlai la kyrsiew. Ki riew thaw snam bakla lynti sha la ka shnong ba shong para Khasi. Na ka khie im ka sur ka jaitbynriew, tylli ban ïeng na Mawlai la kyrsiew. Ki nongdie ri sa dhai ïa sngewbha ïa la ka ri ïa pynda tyngka ba dei jingïeit U Blei. Kaba dap kaba sngewbha u sei ki rang la stad paka kiba ïeng ïaleh. U sei ki rang la stad paka kiba ïeng ïaleh ba ai jingïada. Ki riew thaw snam bakla lynti sha la ka shnong ba shong para Khasi. Na ka khie im ka sur ka jaitbynriew, tylli ban ïeng na Mawlai la kyrsiew. Ki riew thaw snam bakla lynti sha la ka shnong ba shong para Khasi. Na ka khie im ka sur ka jaitbynriew, tylli ban ïeng na Mawlai la kyrsiew.